ka lynnong kaba 6. Te ka la jia ruh, mynba ki briew ki la sdang ban ïaroi halor ka khmat ka khyndew, bad ba la kha ïa ki khun kynthei ïa ki, ba ki khun shynrang U Blei ki la ïohi ïa ki khun kynthei ki jong ki briew ba ki bhabriew, bad ki la shim ki tnga ïa lade na kat kiba ki la ïahi bha. Te U Trai u la ong, U Mynsiem jong nga un ym ïaleh bad u briew junom, namar ba u hi u long ka doh. La kumta ruh ki sngi jong u kin long 120 snem. Ki riew radbah ki la don ha ka pyrthei ha kita ki sngi. Bad hadien kata ruh, mynba kita ki khun shynrang U Blei ki la leit sha kita ki khun kynthei jong u bynriew, bad ba ki la ïoh khun na ki. Kine keiñ ki la jia long ki briew ba shlur eh, kiba la ju long mynhyndai hynthai, kiba la don nam shibun. Te U Trai u la ïohi ba ka jingleh bymman jong u briew ka la khraw eh ha ka pyrthei, bad ba ka jingthmu baroh ki jingpyrkhat ka dohnud jong u ki la long bymman ha la ka sngi. Bad U Trai u la kylla kaba mut ba u la lah thaw ïa u briew ha ka pyrthei, bad la pynsngewsih eh ïa u ha la ka dohnud. Te U Trai u la ong, Ngan pyndam noh ïa u briew ïa uba nga la thaw na khmat ka khyndew, naduh u briew haduh u mrad, bad haduh u kynja ba par, bad ïa ki sim bneng, naba nga kylla kaba mut ba nga la thaw ïa ki. Hynrei u Noah u la shem ka jingïeit isynei ha khmat U Trai. Kine ki long ki jinghiar pateng jong u Noah. U Noah u la long u briew uba hok, uba beit ha ki pateng bynriew jong u. U Noah u la ïaid ryngkat bad U Blei. Bad u Noah u la pynkha ïa laingut ki khun shynrang, ïa u Shem, ïa u Ham, bad ïa u Japhet. Hynrei ka khyndew ka la pyut sniew ha khmat U Blei, bad la pyndap ruh ïa ka pyrthei da ka jingleh jubor. Te U Blei u la khmih ïa ka pyrthei, bad ha khmih ruh ka la pyut sniew, naba ka doh baroh ka la lah pynpyut plak ïa la ka lynti ha ka pyrthei. Bad U Blei u la ong ha u Noah, Kaba kut ka doh baroh ka la wan ha khmat jong nga, naba da ki keiñ la pyndap ïa ka pyrthei da ka jingleh jubor. Bad ha khmih ruh, ngan pynjot noh ïa ki lem bad ka khyndew. To thaw ïa lade ïa ka ïing lieng da u dieng koper. Ïa ki pulit men thaw ha kata ka ïing lieng, bad men tah ruh ïa ka da ka psiang shapoh bad shabar. Bad ha kane ka rukom men thaw ïa ka, 300 pruh ka lynter jong kata ka ïing lieng, 50 pruh ka pyngkiang jong ka, bad 30 pruh ka jingjrong jong ka. To men thaw ïa ka jingpynshai ha kata ka ïing lieng, bad haduh shi pruh men kyntiew ïa ka shalor, bad ïa ka jingkhang jong ka ruh men buh sharud jong ka, bad lai pateng men thaw ïa ka. Namar ha khmih, ma nga, ma nga hi keiñ, ngan sa wallam ïa ka jingshlei ki um halor ka pyrthei, ïa kaban pynduh noh ïa ka doh baroh, ïa kat kiba don ka jingpyrsad ka jingim ha ki, napoh ka suiñ bneng. Te kin sa ïap kiei kiei baroh katba don ha ka pyrthei. Hynrei bad me, ngan pynskhem ïa la ka jutang. Te shapoh kata ka ïing lieng men ïoh wan psut, ma me, bad ki khun shynrang jong me, bad ka tnga jong me, bad ki tnga ki khun shynrang jong me, lem bad me. Bad na kiei kiei ki kynja ba im baroh, na ka doh baroh keiñ, men pynwan sha kata ka ïing lieng, shijur shijur na ki, ïa kaban ri pynim ïa ki lem bad me, bad shynrang bad kynthei ruh kin ïalong. Na ki kynja sim ba her ha la ka jait ka jait, bad na ki kynja jingri ha la ka jait ka jait, na ki kynja ba par halor ka khyndew ruh ha la ka jait ka jait, shijur shijur na ki keiñ kin ïa wan psut sha me, ba yn ri pynim ïa ki. To buh te ha lade na ka kynja jingbam baroh kaba bit ban bam, bad to kynshew lang ha lade, ba kan long ka jingbam ïa me bad ïa ki. Te u Noah u la leh kumta, katba kum baroh ba U Blei u la hukum ïa u, kumta keiñ u la leh. Ka lynnong kaba 7. Te U Trai u la ong ha u Noah, To khie leit ma me bad ka ïing jong me baroh shapoh kata ka ïing lin. Naba ïa me nga la ïohi uba hok ha khmat jong nga ha kane ka pateng bynriew. Na u kynja mrad bakhuid baroh men shim bad me hynñiew hynñiew jur, ïa u shynrang bad la ka kynthei, bad na ki kynja mrad ki bymkhuid shi jur shi jur, ïa u shynrang bad la ka kynthei, bad na ki kynja sim bneng ruh hynñiew hynñiew jur, shynrang bad kynthei, ïa kaban ri pynim ïa u symbai halor ka khmat ka khyndew baroh. Naba sa hynñiew sngi ngan pynhap ïa u slap halor ka khyndew, 40 sngi bad 40 miet, bad ngan pynduh noh na khmat ka khyndew ïa kiei kiei ki kynja ba im baroh katba nga la thaw. Te u Noah u la leh baroh katkumba U Trai u la hukum ïa u. Te u Noah u la long 600 snem ka rta, mynba kata ka jingshlei ki um ka la jia long halor ka khyndew. Bad u Noah u la leit bsut shapoh, bad ki khun shynrang jong u, bad ka tnga jong u, bad ki tnga ki khun shynrang jong u, lem bad u shapoh kata ka ïing lieng. Namar kita ki um jong ka jingshlei, na ki mrad kiba khuid, bad na ki mrad ki bymkhuid, bad na ki kynja sim, bad na kiei kiei ki kynja ba par baroh halor ka khyndew, ki la ïaleit bsut shi jur shi jur ha u Noah shapoh kata ka ïing lieng, shynrang bad kynthei, kumba U Blei u la lah hukum ïa u Noah. Ka la jia ruh ba hadien hynñiew sngi, kita ki um ka jingshlei ki la long halor ka khyndew. Hamar kaba 600 snem ka rta jong u Noah, ha u bnai uba ar, ha kaba 17 sngi jong uta u bnai, ha kata ka sngi hi keiñ, la pynbthei noh ïa ki um mihpohliew baroh ka jingjylliew bah, bad ïa ki jingkhang ki bneng la plie noh wang. Bad u lap bah u la don halor ka khyndew 40 sngi bad 40 miet. Ha kata ka sngi hi keiñ, ki la leit bsut u Noah bad u Shem, bad u Ham, bad u Japhet, ki khun shynrang u Noah, bad ka tnga jong u Noah, bad ki tnga jong ki khun shynrang jong u, lai ngut, lem bad ki, shapoh kata ka ïing lieng. Ma ki, bad ki kynja mrad khlaw baroh ha la ka jait ka jait, bad ki kynja jingri baroh ha la ka jait ka jait, bad u kynja ba par baroh ba par halor ka khyndew ha la ka jait ka jait, bad ki kynja ba her baroh ha la ka jait ka jait, u sim baroh na ka jait baroh, bad ki la leit bsut sha u Noah hapoh kata ka ïing lieng, shi jur shi jur na ka doh baroh, ha kaba la don ka jingpyrsad ka jingim. Bad kito kiba la ïaleit bsut, ki la ïaleit shynrang bad kynthei na ka doh baroh, kumba U Blei u la lah hukum ïa u, bad U Trai u la khang ïa u shapoh. Te kata ka jingshlei ka la don 40 sngi halor ka khyndew, bad kita ki um ki la ïa nang bun, bad ki la kit ïa kata ka ïing lieng. Te la kyntiew ruh ïa ka shalor ka khyndew. Bad kita ki um ki la ïa nang ïoh bor, bad ki la ïa nang bun shikatdei halor ka khyndew. Te kata ka ïing lieng ka la per ha sla ki um, bad kita ki um ki la ïa nang kham jur shikatdei eh halor ka khyndew. Te la tap lup ïa ki lum jrong baroh kiba la long hapoh ka bneng baroh. Khatsan pruh ki la ïa nang kiew kita ki um sha jrong, te ïa ki lum la tap lup. Te ka doh baroh ba la khih ha ka khyndew ki la ïap noh, ki sim, bad ki jingri, bad ki mrad khlaw, bad kiei kiei ki kynja ba par baroh, kat kiba par halor ka khyndew, bad u briew baroh de. Baroh keiñ kiba la don ka jingpyrsad ka mynsiem ka jingim ha ki thliew khmut jong ki, na kita baroh kiba la don ha ka ryngkew, ki la ïap noh. Kumta la pynduh noh ïa kiei kiei baroh ki kynja kiba im halor ka khmat ka khyndew, naduh u briew haduh ki jingri, bad ïa kiei kiei ki kynja ba par, bad ïa ki sim ki bneng. Kumta keiñ la pynduh noh ïa ki na khmat ka khyndew, bad la sah im sa tang u Noah, bad kita kiba la don lem bad u ha kata ka ïing lieng. Bad kita ki um ki la ïa nang kham jur halor ka khyndew 150 sngi. Ka lynnong kaba 8. Bad U Blei u la kynmaw ïa u Noah, bad ïa kiei kiei ki kynja ba im baroh, bad ïa ki jingri baroh katba la don lem bad u ha kata ka ïing lieng. U Blei ruh u la pynmih ïa ka lyer ban beh halor ka khyndew. Te kita ki um ki la jem jai. Bad ïa kita ki um mihpohliew jong kaba jylliew, bad ïa ki jingkhang ki bneng la set noh ruh, bad ïa u slap na bneng la khang noh. Bad kita ki um ki la ïa nang kynran mian pa mian nalor ka khyndew. Bad ynda la kut kita ki 150 sngi, kita ki um ki la duna shibun. Bad kata ka ïing lieng ka la shong sah ha uba hynñiew bnai, ha kaba 17 sngi jong uta u bnai, halor ki lum jong ka ri Ararat. Bad kita ki um ki la ïa nang duna, nang duna, haduh uba 10 bnai. Ha uta uba 10 bnai, ha ka sngi nyngkong, ha uta u bnai, la ïohi ïa ki kliar ki lum. Ka la jia ruh ha kaba kut 40 sngi, ba u Noah u la plie ïa ka pong shai jong kata ka ïing lieng, ïa kaba u la lah thaw. Bad u la pyllait khnang ïa ka tyngab kawei, kaba la leit noh ruh, da kaba ïaleit bad ïawan phai pat, haban da la rngat noh kita ki um nalor ka khyndew. U la pyllait noh ruh ïa ka paro na u, ban khmih lada kita ki um ki la ïarngat noh ne em nalor ka khyndew. Hynrei kata ka paro, naba kam shym la shem ïa ka jingjah thait ïa la ka pohjat, ka la wan phai pat sha u shapoh kata ka ïing lieng. Naba kita ki um ki ïadang sah halor ka khmat ka khyndew baroh. U te, da kaba kner ïa la ka kti, u da shim ïa ka, bad u la pynwan ïa ka sha lade shapoh kata ka ïing lieng. U la ap pat sa kiwei pat hynñiew sngi, bad u la pyllait noh sa shisien pat ïa kata ka paro na kata ka ïing lieng. Bad kata ka paro ka la wan phai pat sha u ha kaba la jan miet, bad ha khmih, ka don ka sla u dieng olib ba la kheit ha la ka shyntur. Kumta u Noah u la ithuh ba kita ki um ki la rngat noh nalor ka khyndew. Bad u la ap sa kiwei pat hynñiew sngi, bad u la pyllait noh pat ïa kata ka paro, te kam shym la wan phai pat shuh sha u. Ka la long ruh ha kaba 601 snem, ha u bnai uba nyngkong, bad ha ka sngi kaba nyngkong ha uta u bnai, ba kita ki um ki la rngat noh nalor ka khyndew. Te u Noah u la law noh ïa ka jingtap ka ïing lieng, bad u la khmih. Bad ha khmih, ka khmat ka khyndew ka la nang rkhiang. Bad ha kaba 27 sngi, ha u bnai uba ar, ka khyndew ka la rkhiang. Bad U Blei u la kren ha u Noah, u da ong, To mih noh na ka ïing lieng, ma me bad ka tnga jong me, bad ki khun shynrang jong me, bad ki tnga ki khun shynrang jong me, lem bad me. Ïa kiei kiei ki kynja ba im baroh ba don lem bad me, na ka doh baroh, ïa u sim, bad ïa ki jingri, bad ïa u kynja ba par baroh ba par halor ka khyndew. To da pynmih noh lem bad me, bad to ai kin kha bun ha ka khyndew, bad kin ïa man bun, bad kin ïa roi halor ka khyndew. Te u Noah u la mih noh, bad ki khun shynrang jong u, bad ka tnga jong u, bad ki tnga ki khun jong u ryngkat bad u. U mrad baroh, u kynja ba par baroh, bad ki kynja ba her baroh, bad kaei kaei baroh ba par halor ka khyndew, ha la ka jait ka jait ki la ïa mih noh na kata ka ïing lieng. Bad u Noah u la tei ïa ka duwan ha U Trai, bad u la shim na ki mrad bakhuid baroh, bad na ki kynja sim bakhuid baroh, bad u la ainguh da ki jingainguh thang halor kata ka duwan. Te U Trai u la ïew ïa ka jingïew ba ïewbih, bad U Trai u la ong ha la ka dohnud, Ngan ym tim shuh ïa ka khyndew pat na ka bynta u briew. La ka jingpyrkhat ka dohnud u briew kaba sniew naduh myndang long samla jong u, bad ngan ym shoh ïap pat shuh ïa ki kynja ba im baroh, kumba nga la leh. Katba dang sah kane ka pyrthei, ka aïom bet bad kaba ot, kaba khriat bad kaba shit, bad ka lyiur bad ka tlang, bad ka sngi bad ka miet, kin ym pep shuh. Ka lynnong kaba 9. Bad U Blei u la kyrkhu ïa u Noah bad ïa ki khun shynrang jong u. U la ong ruh ha ki, To da nang kha, bad to da pyndap pat ïa ka pyrthei. Ka jingtieng ïa phi ruh bad ka jingsngewkyiuh ïa phi kin long ha ki mrad baroh ka pyrthei, bad ha ki sim bneng baroh, bad ha ki kynja ba par baroh halor ka khyndew, bad ha ki dohkha baroh ha ka duriaw. Ha ka kti jong phi la aiti ïa ki. U kynja ba khih baroh ba im un long jingbam ïa phi. Kumba nga la ai ïa u kynja jhur ba jyrngam, kumta keiñ nga ai baroh ha phi. Hynrei tang ïa ka doh kaba dang sah ka snam ka jingim ha ka, phin ym bam. Bad shisha ïa ka snam ka jingim jong phi ruh ngan dawa. Na ka kti u mrad baroh ngan dawa ïa ka, bad na ka kti u briew ruh, bad na ka kti u para briew baroh ngan dawa keiñ ïa ka jingim jong u briew. Jar uba pynmih ïa ka snam u briew, da u briew keiñ yn sa pynmih ïa ka snam jong u ruh. Naba ha ka dur U Blei la thaw ïa u briew. Te ma phi, to da nang kha, to da nang roi ruh, to da pynmih noh bun eh u symbai ha ka pyrthei, bad to da pynbun ha ka. Bad U Blei u la ïathuh ha u Noah bad ha ki khun shynrang jong u lem bad u, u da ong, Ha khmih te, ma nga nga pynlong skhem ïa la ka jutang bad phi, bad u symbai jong phi ruh hadien jong phi, bad lem bad kiei kiei ki kynja ba im baroh kiba don ryngkat bad phi, bad ki sim, bad ki jingri, bad ki kynja mrad baroh ka pyrthei kiba don lem bad phi, naduh kito baroh kiba la mih noh na kata ka ïing lieng, haduh ki mrad ki mreng ka pyrthei baroh. Nga te ngan pynlong skhem ïa la ka jutang bad phi, ba da ki um ka jingshlei yn ym ot noh shuh ïa ka doh baroh, lymne yn ym pynlong shuh ka jingshlei ïa kaban pynjot noh ïa ka pyrthei. Bad U Blei u la ong, Kane ka long ka dak jong kata ka jutang ïa kaba nga buh junom hapdeng jong nga bad phi, bad kiei kiei ki kynja ba im baroh ba don lem bad phi, ha ban da kut ka rta ka pyrthei. Nga buh ïa la ka ryntieh ha u lyoh, bad kan long ka dak jong ka jutang hapdeng jong nga bad ka pyrthei. Kan jia ruh, ha kaba ngan pynmih ïa u lyoh halor ka khyndew, ba kata ka ryntieh kan paw ha uta u lyoh. Te ngan kynmaw ruh ïa la ka jutang kaba hapdeng jong nga bad phi, bad kiei kiei ki kynja ba im baroh na ka doh baroh. Bad kita ki um kin ym man long ka jingshlei shuh ïa kaban pynjot ïa ka doh baroh. Bad kata ka ryntieh kan long ha uta u lyoh. Nga te ngan khmih ïa ka, ïa kaban kynmaw ïa ka jutang ka bymjukut hapdeng U Blei bad kiei kiei ki kynja ba im baroh na ka doh baroh katba don ha ka pyrthei. Bad U Blei u la ong ha u Noah, Kane ka long ka dak jong kata ka jutang ïa kaba nga la pynlong skhem hapdeng jong nga bad ka doh baroh katba don ha ka pyrthei. Te ki khun shynrang u Noah kiba la ïawan mih noh na kata ka ïing lieng, ki la long u Shem, bad u Ham, bad u Japhet. Bad u Ham u la long u kpa jong u Kanaan. Kine laingut ki la long ki khun shynrang u Noah, bad na kine hi la pynphriang ïa ka pyrthei baroh da ki briew. Hadien kata u Noah u la sdang ban long u nongrep, bad u la thung ïa ka bri sohwaiñ. U la dih ruh na ka um sohwaiñ, bad u la buaid. Bad u la shah lyngkhuid hapdeng ka ïing jaiñ jong u. Te u Ham uba u kpa u Kanaan u la ïohi ïa ka jinglyngngoh u kpa jong u, bad u la leit ïathuh ha ki baroh arngut ki hynmen jong u shabar. Te u Shem bad u Japhet ki la ïashim ïa ka jaiñkup, bad ki la ïabuh ïa ka halor ki tyrpeng jong ki baroh arngut. Bad ki la ïaïaid dadien, bad ki la ïatap ïa ka jinglyngngoh u kpa jong ki. Bad ïa ki khmat jong ki la pynphai dadien keiñ, ba kin ym ïohi ïa ka jinglyngngoh u kpa jong ki. Bad u Noah u la kyndit noh na ka jingbuaid jong u, bad u la tip ïa kaei ba u khun khatduh jong u u la lah leh ïa u. Te u la ong, Long ba la tim ïa u Kanaan, un long u mraw jong ki mraw ha ki hynmen jong u. Bad u la ong, To long ba la kyrkhu ïa u Shem da U Trai uba U Blei jong nga, bad u Kanaan un long u shakri jong u. U Blei un pynkhraw ïa u Japhet, bad un shong sah ha ki ïing jaiñ u Shem, bad u Kanaan un long u shakri jong u. Te u Noah u la im hadien kata ka jingshlei 350 snem. Kumta ki sngi baroh jong u Noah ki la long 950 snem, bad u la ïap noh.